Amtang neki ying breu menta kinong tu ki balakerni ha gajing di drok kilas dang ban lute saya ki jakat hia jang ki met yap halum jing tep ban yo pisa ban thiet iki drok ba ka met jang ki gathro hadu bamla shashu ki khubon natura ki athu aka khat saw trik jemmang ki khna ki basong basa ajan lum jing tep catholic atura ki layu i ki breu ki bati ding khong ye ki ding phnanar na ki jing tep bat thep ye ki habarni kani kala jam singi min shai mar ki lapin tip shi ki nong penya jong kabalang uphada rangba cathedral parish tura artha ki marang ulapin tip mar shi ki pulit igni ka jingwan lute jong ki nong tu ye klum jing tep layat hu be ki nong lute ki lakhura bat rong lut e ki lingka ki mo khiu ki borsha ki telai ki narpo bat ki we ki tiar ba pendon kam banti thli jing tep ki balabu akwi ka sambret ya ki ding phna ki ba kimla jenrat ki la ot da ka kurat layat hu reverend father arthur mara kinong lute ding phna na lum jing tep kilas dang na do ka sniu blek har artrik ku jemmang na mar ka jing kan ja jar jong ka shnong ka thaw lai thu kita ki khna ki blai i ki ni ki riu lali don na pedeng jing ni kinong lute hadin bik la jenrat i ki ding phna na lum jing tep ki ba i ki hater peng ban lik de ye ki she ki dukan khai marjot hatura ki pulet ki lawan jingo e ka lum jing tep ban pet benya ban thoket ye ka ni ki jing sha lute ki ding phna da ka we ka jing mot ki le tho da ka baong kini ki kam lute bat ki kam to la subajur la le ki breu ki belakerni ha ka jing di drop namar ka jing thrau drop kim ban se ban le kini ki kam po rati ki la ong kin sa thwet ye ki dukan ki bathit ye kini ki tiar ya bas ni kon songa chum kon nongja ha ya nongja jok ya ban nongja jok ya sil ja tharara dongrake ha 야반 나게 노스토 황족 아투리치 독과춤 콘 야반 독드라카 뭐 하투리치 야반 나게 피강갈레 도낭족 야반 시멘 브레트 라하야 어리야 방칼레 브레타야 야반 블라춤이야 송에도 낭불 좋건